Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Byrnihat ka badai kasor ka badon buon ki karkhana hapo ka jela Meghalaya bat marjan bat ka Assam kala sya'nyo bakadai ka Jaka ka Jaboh tam hakari hausnem hajar pulai katkum ka kaipot balayo na ka Center for Research on Energy and Clean Air manha ka khat pratri urisau hajar pulai ka Byrnihat kalalong ka wei ni kisor ki badan ki Jaboh hakal air ki bala banyui dala ki jong ki kman Katba ka Byrnihat kalawan ha ka kerdan ka baningkong na kishibhotli kisor ha kari ka bahadugar ka badan ha Haryana kalawan ha ka kerdan ka baar bat but sa kamira payandar jong ka jela Maharashtra. Menta ka Byrnihat kade ka wei ki hinyotli kisor bat ginong ba ha ka than chatela mingi ka badan ha ka thop ka ba shispa lai puwei jong ka sor ibala dunai ha kal air ka ba khut katkum ka National Clean Air Program. Kiway bat kisor bat kinong ba ki kentop ya ka Dimapur jong ka Nagaland, Guwahati, Nagaon, Nalbari, Sivsagar bat Silchar ki bahapo ka jela Assam.